Kasingi ke basis pa an rupuar. Kashti beningkong cho Timotheus haga kerteng ukpau kun mensia mukut amen. Kutra Jisu pensele ingi da mensia mukut jong me. Kalau nong kebalai, pilak bencana ekani. Uta bakwa benlong bishop ukwa kekam kebadan buram. Namar kata bishop udi benlong ubah kelemput nam, ubah dentang kawai kekurim, ubah jai-jai, ubah husiar, ubah dan akor, ubah keluat mensim. Udai benlong unong hikai babha. Umdai ban kerni wany, umdai ban long bawat kan roy, henry ba jemnur, uba ye ya kajing suk. Umdai ban long uba kwan pisa. Udai ban long uba nang ban penya ya laka yang kasem, uba sinsyar bahai laki kun kikti. Klem da penpo kerdan ya lade. Nama lada ubrio umnang ban penya ya laka yang, kumdu unang ban sumar ya kabalang ublay. Umdai ban long ubadang rung balang shen yo kelas ngomeng bat kumta ungat hak saja bala ai sisi ni uksui. Udai ban long ru banyo la balanyo buram da kibas syabar kabalang. Ba un syak kren ben bat un hak jing riam uksui. Hak ju kerukom kidikon kide ban long kibasida kibabek bat kibasisya kaktin. Kiba kerni diwan, kiba kwan mentoy. Kideben bat skam ya kejinget balapan pau da ublay da kejinget tip lem ke basngur. Deben da tunjuk syua eki, tila da don persya eki kila bentrei kum kidikon. Ki kentai ru kideben long kiba sida kiba lorni that rom. Kideben long kiba datkar bat kiba la bansania nadong sedong. Kidikon kideben don tangkawai ke kurim, bat kideben nang ban peniat bhai laki kun bat kayeng kesem. Kitu kiba pendep bahaya la kam kum ki dikon kin kiu kerdan bat kin yo buram yala di bat kin yo bor su ban yalap ya kejinget jengki ha ukris Jisu wat langa kermen berwan klo syapi ngatho hap syapi syapang kini ki kam ki jam khnang balada ngakum slam pintip kumno kadai ban long ka akor jengki rudukhat hapo kaying kasam ublay kata kamut hapo kabalang jong ublay hapo kabalang jong ublay ba im kabalong urijit bat kekut yada ya kajing sisha. Da sisha kaba pelasat kajing maya jong kajing nget jengi. Kumbangi pelai ka. Lapan pau ya kado la sakhi da mensiam la yo i da ki angel la yalap hap den ki gentle bat langait keleng ka perthai la simno seneng ha kaburam. Kalau nong kabasau. Umensiam ukren syai kedar bahaki sengi ki bahadian habur andan ki ban landat ya kajing nget. Bat kincak skor iki mensim lam liar bat kijing hikai jung kiksut ya kijing hikai bakala jung kiri uthok ki bala penyap kentak narsau yala kijing atip lem kini ki briu ki adong bat song kurim bat ki phak ban kendia na kijing bam ki ba ublai ulatau ba an pediang sungobhas ngongu ban pediang sungungu da ki rungai ki ba tip ya kijing sisha kat ka ba ublai ulatau kolong ka ba bha dai ban kentak ai henry de ban pediang ya ka da kijing sungungu namar la penlong ya ka bakhuai da ka tien ublay bat da ka jing dwai ladangi phibu ikini kijing tha ahmad ki para bangai pinlong unong trei babha jo ukres Jisu bala pensan penrang ba hakik tien ka jingai bat ka jingkai basisha ka ba philabut hok wat peniade ai bat ki puruskam biet ne ki khana temen tu pentebet yala di nak benta ka jing em baru ublay namar lada ka jingkilan met ka mentoi ka tu kat ni ka jing rublay ka mentoi kiliang baro namar ka kular ban ai ka jing em menta bat lawai ya kani ka jing hikai phila ban chania bat phila ban pediang na dong sedong kani ka batai balai ngi trei ngi le sitom naba ngi kermen scam ba ublay balong unong pun em jogi jat ban rio baro kamtam jong kitu ki bangai yakum kini ki ai pidai ban kentu bat ban hikai kaktien jong try ni sengongo ya ublay. Hakal nong kabalay o kabasa o Paulus usneng ya Timotheus hakabayday bat ban peniat ya kakam jong kabalang. Ya jong kabalang borok kaway. Bat hang ni is pang ki bishop, sapang ki dikon, sapang ki riukan tay baro ke kumlo ka ban long ka akor ka jingle jong ki iway pa iway. Bishop hakani kat kum kani jing kitien jong ublay ong badi bandai badan tang kawi kurim ubam butnam bak beriu sebar kabalang ru ki buram nang tada ba unlong banang ban smart care ban pe ki khun ki ti la jong ban num sha elam bakla bat kum ta ter kini ki jing hikai ba ki jing tha kini ki long ki ba kong san kham kerpang kani ka bau bishop udi bandai unong hikai ba bha unong hikai ba bha bat bala buram dak ka imlang sa lang ka bumut
ka moral character lani ka jinglong jong ni ubrio balong u bishop kade balong bala buram omtan kitu badan hapo kabalang handrai wat kitu ki basabar jong kabalang nama boleh uyeng sakhi nak benta jong ukris ha uyeng sakhi nak benta jong kabalang uyeng sakhi nak benta ka met jong ukris kumta udi bande uba kibrio barok khai kila ban pe kila ban buram bar kila ban ai ka ban yu i shisha ya u jisu ha ka jingde jong u kini gijing hikai lani gijing batha amni kidon kiba racing in pet menta ko ban ong no ki bishop jingi hakani ka hakajuk jingi menta khamta me kini babut ya kalaten right kabumut ngi iba ki bishop kini kibam songkha ban lesi kin sadon ki ban sa penrem bade yang ngiru ki ban sa ong bape ya kadukhat lanong basau dukhat balai ki ong kini ki briu ki song ki ya adong ban song kurem kani kamdei ka ba kani kamdei ka jing shisha lani kamdei kan lada ki briu ki ong hakani ka rukom ka bomot ki la supen ksan jubor ya ka kaba omdon hakak tin ko jong ublei namar balai la dangi kenmau ko gospel jong Matius kalau nama khat khandai dukhat bakhat ab nalu dukhat baningkong terter ujisu ukren la ne uhikai sepang kosong kha song man bat hang tu uba ujisu batai don kibri gubam song kha namar bala khai ki hakata rukom don namar ba kibri ki penlongi ki hakata rukom bat don ru ki bam tre ban song kha namar kahima jong ublei don ru ki ba song soti la ne ki ba song soti la de na kabenta kahima jong ublei bat kilingdo la ni ki bishop jongi khamtam engi babu de ka Latin right ka balang Catholic kim song kha bat ki im marway ki im kata ka jing im ngong celebrate life la ne kata ka jing im soti na kabenta kahima ublei bat ni de ban ya ro ban sungu iki na kabenta ka ni ka jing lan la de jongi ban pen priang ya kahima jong ublei ho I Paulus Ukraine size pan kini ke baro bat u ong u hikairu ba la da ubri umla la ne u ka jingjit jong ubri ka di ban long ka yeng ka semru ka taru ka di ka ba handai la da ujiet ban om song kurem ru la ne ban im ka jing im ka ba soti ru kata ka di ka ba khamba su na ma bulai unla ban kam pendek po na ka banta ka hima jong ublei na banta ka yeng ka sem jong ublei ka dukhat bakhat san ni I ka jinglong jong ka balang ka ai ka balang hangni ka balang Paulus batai syar ong ka balang ka dei urigit ba ka kut yadai ka jing shisha ublei ka dei ka ying ka sem ublei ba dei urigit ba ka kut yadai ka jing shisha jong ublei ka ne ka dei ka kerdan jong ka balang na ta ka daw om dei bangin ong la ne bangin suthu bakla ba ong ala don ka bible la ne ngala don ka jikai ngatip ngadon yang mensim ba khu ngadwai ba ku ngala ban le ka bangaman em ka balang ka dei urigit ba ka kut yadai ka jing shisha jong ublei kane gade ka authority jong ka balang ka ba ujisu la seng na ka banta jing iwe pe ban hikai ngi ban pen ngi kano ka bade ka jing shisha ban hikai ngi ban kdolun ti ngi kano ka de shisha ka ba ublei ula pen pau khna bangin sya ya lam bakla kalong ka ba mala da manganga sania tang haladi ngala ban ong mangade don mensim bakoi ndai mano ban tep ngi don kamru ikani ka wika gift jong mensim bakoi ban ong discernment nata ka daw discernment ka bumat ban penia phe la da kata ka jing ong jonga banga ong ba de do mensim bakoi hatu kawan nak mensim bakoi leni kawan nak jing sngow jonga leni kawan na ka bor jong paman ngim la len ko nan ka para ba I kini baro lai tli kila banja ha ka jing em jongi ta ka daw mi dan kam ka balang ban ka daw lunti ngi ban batai ngi ka e ka jing shisha jong ublei ban yalam lunti ngi ba kita ki jing yo ma jing kita ki jing pasiau bang ngi op diang ha ka jing em jing kan long ka kum kata ka ba ublei la pen pau kan long ka ta ublei la pen pau ka wei kan ongrim ka ba skam ha jong ka discernment ka ka ni lada ngila sung thu tang ini wei ri long kong san ba kata ka dei ba mensim bo khoi umla ban contradict yala di la ne mensim bo khoi umla ban kran klan daladi yala di na kata ka daw ka ka ba mangi sngow la ne ka bangi ong bangi op diang limba ka sur jung mensim bo khoi ne ba ublei ukran hangi hendai ka long persya ya ka balapan pau ka tin jung ublei ka long persya ka jing hikai jong ka balang ka bamut kata ngi haban artatien ya ka kata ka jing yo pediang jungi yo jing yo pediang jungi namar boleh mensim bo khoi unnum contradict yala de susu akal nang basau Paulus sedang nak ba ong ba kani kadi ka bangi de ban kemilenti bah kisngi bah do bon ba kijing bah kai bakla kin sawan bon ki ban sahikai bakla ki bon ba rukobat bon ki bri kin sangat akum kini kijing kai bakla namar boleh kapan sultanat yaki ba kalau nang ba dukhat balai ong kawai ni kita jing kai bakla kadi ko baki bri kin sa adong wat ban song kha song man ombit ban bam kani ombit ban le katai namar boleh kita kijing kai bakla ki ban sawan
Bau Paulus pen kan mau ngi baru khoi ke baru khoi kalong ka bah baru khoi ke ka dei bala thau do blei ba namar ba blei lo thau kalong ka bah khui bala pen khui ya pen kentang ya ka da ka tien jung blei ba da ka jing dwai da ka tien jung blei ba da ka jing dwai la pen khui bala pen kentang ya ka ta ka da ngim dan kam ban kentai ngim dei ban tieng ban kentai ba o yo kan ni kalong pop yo ka tai kalong pop em ni dei ban piang ya ka da ka ba ai ngu yo blei kanu wat ka song kha song man ru kari ka ba ublei ula je baru jisu ula kentiu ka song kha song man cha ka kerdan jong ka sakramen nang ta ka daw ha ka balang ka telik ni don nyau teli ki sakramen ka we ne kita ka dei ka sakramen jing kentiu kurim ka sakramen jing kentiu kurim la ngi pet gospel yohanes na ki kampla baro ba jisu ule ka song kha song man ka kampla ka jing khawai song kha song man kari ka dak ka sin ka baning kong du ba jisu ule ka jing dak ka sin ka baning kong du ba jisu ule kadai ban penkela ya ka syakawan ha ka jing khawai kan kurim ha ka snong kana Galilea ban penkut no Paulus usneng ya u Timotheus ka ai bom u de ban le ke ai ki jing hikai bom u de ban ai ong le bahas bun la de fibu ikini ki jing hikai hakmat jong kipat ba penkut da ka ba ong kom ni la da ka jing kilan met ka yarap ka tu kan ye ka jing ru blai le ka yarap si bon ba namar blai ka kular gi ya ka jing embam cukut ka jingru play ka long ka kong san na ka banta jingi ibai pai bai mangi yang i baro la khot ban long ki brio ki bariu play ka ba mot ban em ha ka ji ye yo play ban ya ha ka lenti ba dei bat ban bot ya ki ji kai jong ka balang kham tam e kumno bangin long janai ha ka jing em jingi enyero e Jesus Christ jinom na jinam amen wa bnei to ai ba ka jingi ka mela ai ngi ha ku jong Jesus Christ men jungi makading zo kacing e wala pan raham ki do no jungi do mun sim ko kin kirsiu biang hangi ya kacing kemen balakar ku na menta kacing wan ka hima jungi to ai ba kacing e jungi kan pan kala yangi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pan kala kolong brio man brio na shapo bad yiki tha baro a kacing kmil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba adalah job ya ka bo jong ka senior ka buram jong ni kan ting shan chabam jukut to ai be kacing e jong ka jubili kan karsi ubiang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kacing e kan pen sapriang ya kacing kemen ba kacing sok jong nong pen em jong ni sha satla ka pertai shami ublai jong ni ubala ka ku junam kan long ka buram bar kacing ro shi junam amen Kuduno kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na bunta jingi